Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian sausnem AA ke jingko jing suba kalawan pai biang syakisnong mulam meliang kabalalong mentapat ka wei na gisnong ka bakhoy tam hapa upu usam jongga East Giant Hills District. Hagi kindiat snem gani gisnong kabala sata dagi jabo jaban kala pelong ye gipaid ba nong syakisnong bad ya kinong yalam jongga ni gisnong ban sim da ka rai rang ba ban yakun persya ya gani jing jabo ka ba isa met. Hadian kata ada kejing sengok hia jong gikon samla bat kinong yalam jong ani kesnong kila sedang bantung ye giten raidien ye gisentiu saudang keleng jong kesnong bana kaliang jong kinong yalam senong ru kila mi syakmat ban hikai ye gi hebaret ban ri ban sumar bat ban penne pensai gi dieng gi siet bat ban penbhai ye gani kesnong hado bakan long mentapat kesnong kabakhoi tam hapo East Giant Hills District. Kakan hon jong Batisi TV hakini kikindiat sengi kalau yu olat man sakhi ya kani kejing e jong gipaid ba jong ani kesnong ya ga khoi ke suba da ka basyang bat ya keleng saudong kani kesnong ban ti binia halor kani kejing le khoi jong gipaid ba ha kejing ya keren binia bat gipaid ba jong ani kesnong mula meliang kila itu balawan rahi ya kani kejing khoi jik suba hapo kesnong kathau klem kanu kejing rap na ka sarkar ya kiten rai dieng bat ya kiten rai sentio lathiet hi da ka dor bar snong nakaliang juga pait ba nong snong kila bu ru sakawai pat kathong kata kalong mania khun thma pat persya ya ki plastik kumba ka sarkar India kala penbena ban rat dingkhong ya jing penon kam plastik hagari India barokoi. Kesnong ila persang bantung yakini kideng nudu usnam arhajar khatsau hakajing persang ke benongkong chongi kalong ka be yingi kum kinong chong snong
namar baki nong song snong bat ki knarit jong ka snong kimba pat snyok thu kumno ban sumar ban penne yakini kideng kisat pen kedia ru iki ting ka don ru ka ching ka bakrau ha ka bangi kum kinong ilam jong ka snong ni don ka jingdu jingkerman kumtang ila persangkat bala ban ya jai ban ai jing hikai yaki knarit ki jongi ha ki school ki bodon ha ki kwa snong pa thau bat wat ha ki school pumpau jong ki balang ya ka bat ni ai jing hikai ki kumnu ban penne pensa yakini dek kideng nang bakan long ke be itenhat ya ki saudong jong ka snong ka jongi kumta na kani kicing hikai ngi juk hot ru ya ki khna rit jong ka snong ya ka ban yitung deng rangkat lembat ngi kini nong kit kam jong ka snong baki kun samla jong ka snong knang baki khna rit ru kindon ka jing ki khle na ka banta ban sumar ban ri ya kini ki deng ki bangi lutung kumta kani ka jing persang jongi ban hikai ya ki khna kalalong ke baki khna jongi kelas dang ya ka ban syau thu par kelas dang ru ban ri ban sumar ki